Kasanghinyo Trap Youth Council Kalabu Jingli Directorate of Housing and Miklaya Haul ke notice inviting petition kerpa penmi akasipau trik unailu ajal pusau bakala bendon ke jinglek buitu ban aikam kontrak tang ya kanu company ni kontraktor ki basna ya kitin sop yeng ha Miklaya ban supply ya ketenat ke bekot ya kan do kondai krur rebusan lak mentakasngi ke strik Risau ajal pusau Presiden ke SYC Pak Roy ke Pasendrem ulakam bagi kendon yang ke notice inviting petition lasna hakata kerukom bahkan aibor hagi breu ke badon hakabor ban rai yano ban ai kontrak haka bagi kendon ke akidau batang ke nong kayi ke badai nagi company ni ke basna ya tin sop yeng haka jela maklaya kila bani simenta haka jing tap tendal klem dak kedau bagi dai ban long ke batabit ni ke bakam pat bitru Upsdan ke SYC ulong ba haka technical bidru rapun wandur yagi kendon kebiadai bar kejingdan pisah ba tap tendar kenang ban ailat yagi badon haka jingadai dak babu bagi dai bandon tang sikrul syaneng nam takakam ke bahadu enrup kundai krul enrup sanlak kat ba haka notice inviting petition pat ke penmi haka karwai tarik urumpang ajar puar ke kam kontrak ke batang arp krul labu kendon baka jinon pisau kontraktor ni ke company kamdai beruna haduk si prau krur banyak si mentah haka tenda ulaong bakini kindon ki labu ke wanra ka jing atatin jur halo ki jing long khuj kani ke tenda khot ke jongi kani ka press briefing tak si kadi halur ka notice inviting quotation nani ka tender notice ya kabala khot ka Directorate of Housing Akash Pautrik u September aca arposa kumjuru ka korujandem ya kabala penmi ya kalai Pautrik September arja arposa ladang ipet ya kani ka tender notice ya kabala penmi ya Akash Pautrik September arja arposa ka Directorate of Housing kala kontrak na kabanta ban supply ya kini ki aluminium roofing sheets kita ki tin aluminium na kabanta ban ai kita ki long yeng lembang taka scheme ban ai ki long yeng ki bahap bo kini ki apo ka BPL list Tikat kum kini ka notice jong ka Spotrik September aja posau ka dor jong kini ka kontrak ka de nrupu kendai krur nrupu san lak tingkah. Tendre habang ipuli pat ya ki kendon lani kita ki general terms and condition jong kini ka notice ya ka balapan mi ha ka Spotrik September aja sang yo iba ka don ka ba pen ka ba penlong yang iba bangin suba ba ka don ka jingya penbet habari imat ban penyo nong yanur yanu baling iong kumta kalong ba ladeng ipet ya kanai ka notice inviting quotation jong Spotrik September aja arpusa ngi iba ka dor jong kanai ka kontrak ka den rupusan rup khandai krun rupusan lang kawai naki kendon ki ba labu ha ka benengkong jong ka general terms and condition ki ong ba local entrepreneur representing industries or units who are reputed manufacturer of aluminium roofing sheets having their manufacture unit in the state of Meghalaya and having ISO 9001 certification to maintain standard and quality can participate for this quotation. Kaumut batang kitu kinong mi ikhmat jong kita ki industries lani ki unit ki badon ka jaka ka bapen mi ya kini ki aluminium sheet hapok Meghalaya kila bania simentah kanika bidding process kata kering peningkong kabaar ke bangilap katkum kanika notice inviting quotation haka financial bid lada feedback ya kan notice jong usnam arja arpuar kebala penmi ka khatwe trik February arja arpuar pinom yo ya kata kajing thok ka boang batang kita gi unit ki badan hapo Meghalaya kila bania simentah nre borok khat ki reputed manufacturer kamut ba jong ka India borok we kila bani simbanta nri kendet kensan pat hakani kontrak ke bamenta ki wanra ya kani ko mut ba ki company ki benabar ki supply ki benabar ki namla shu bani simbanta lada fipet ya kani ka notice inviting quotation jong khat witrik February aja arpoar ka dor jong ka kontrak ka de arpo crore tingka lada fipet ka wen ki condition ka ba kani ka directorate ka bu ko ang ba kinu ki company ki basimbanta hakani kontrak kaba arpo crore tingka kidi bendon ya ke annual turnover kaba omdi banduna ya ka 10 crore tingka Hendri kabelengo kalongpat hakani ke NIQ kaba menta jong kani September pinapet haka technical bid ki ong ba ka financial stability
certificate jong kata ka company la ni ununu u representative la ni entrepreneur kini bandan tang kimdei banduna ya tang ya ka shikrur ringka kat baka kontrak pat kade nam tan rupu khandai krur tang la ni ngipet kumang oi fil ada fi compare ya ka NIQ jong arca arku ar ka baka kontrak kade tang arpu krur ki ong baka annual turnover jong kini ki company ki lani ki bai ya shimenta ka kontrak ka annual turnover jong ki kamde banduna ya ka 10 crore rekan ni pat ka kontrak ka bahadu rupu khandai krur rup sanlang ka annual turnover jong kini ki beri ubriu lane unu no mi ikhmat ya kata ka manufacturing unit ka badan apa Meghalaya kamde banduna tang ya 10 crore ringka kini ki artli ki kendon ki pen ki pen subajur yang ni ba imat kadon kala adon pa ka jing pen bed ba kita ki company ki badan lane ka company ka badan lane ununu brio u badan ya kata ka jaka ka penmi ya kini ki aluminium roofing sheet hang ni apo Meghalaya unyo ya kini kontrak kajing penmi ya kini kendon ka pelong yang ni ban perkat bahatu kala don lupan kabakum kata kajing yang penbet le si na peneng ke department bat kita ki brio ki bamut ban penmi ya kini kiten ban yo ban supply lane ban yo ya kini kontrak hang ni hapo kat tanak directorate of housing na kalian jong kaseng ngiso persya ya karu company ya kini ki kendon ki bala ban yarap tang ya uwe ubriu lani ya kawe ka firm lani ya kawe ka company baleng yong kumta nga katkum gajing sotu ka jongi katkum gajing tip ka jongi ngam try ngi la adon kum kini ki babun ki bakum kini ki company apo Meghalaya ki bala ban penmi ya ki aluminium roofing sheet kala bendon le se tang kawe ka company kabayajan bat nur bat kibri ki badan haka bor le si de halor kata kanong rem baki penmi yakum kini ki condition ki bala da hot contract on ya shim benta da utau briu lan da kata ka company ka badan ka jingya dei bat nur habo ka sorkar lan kibri ki badan haka sorkar bat haka bakhadu lada fim ailat shu ya ki wei pat ban ya shim benta kata ka bidding process ka umut ba ka baningkong kador lada uni lan kani company kawan ban ong ya kador le si arpo hajar tengka shiban kat department ka ban pediang nama de kiwe film la shu ban shim nama kumang ong yapi kat kum ka jing tip ka jongi ngam tip kan utli kila bandan kita ki manufacturing unit lani ki nong penmi kini ki aluminium roofing sheet ki badan hang ni apo Meghalaya nama ba phila khang ya kiwe pat ki company ki belong reputed ban wan ya shim benta kawe ka dor ngindu nong mut la da wan ong ngi arpo hajar lani arsan hajar shiban ru ngi ha ban pediang ndela de fi ailat pat ya ki company ki babon kamut ka dor ngin kham yo duna tela de yo duna kamut ka safe lane ka kham safe ka pisa jong pai ba aja ka bangin pelut arpo hajar arsan hajar siban ngila ya la ban yo ka dor khat nyo hajar lane khat riu hajar de kani ka jingle ka jong ki ban ong be thik tang kita ki local ki entrepreneur ki bami ikhmat ya kita ki manufacturing unit lane ki nong penmi ang po Meghalaya ka pen ba ka don e silendet ka jingya penbet ka bala de penbet lupa kata kade ke kabangim so yahap namar bakani kanwanra kajing dunong ya ka pisa jong pai ba bat kabaar kalong ke ka bapen syabar lani ke bapen syangi pai ba kamdan kajing khot jing suba lemba kajing khot jong kani ka tender haka khatwei trik September shipoltrik September jong snam arca arpusa ini ke ngisngu na kaliang jong kaseng ban pawi kajing persya hot ngim persya ba pin ailat ya ki local entrepreneur lane ya ki jaka ya ki nong penmi lane ki nong trekam ki bani na ka jela ka jongi nrekum kini ki jat kampan ka baningkong ka dor ka de we lada film khot film ailat ya ki babun bani sim benta ka mut ba ka dor ngindu no ha ka dor ka baar ki ki standard of material ngimtip la kita ki manufacturing unit lane kata ka manufacturing unit ka ba let's say kala don ka jinga penbet lupa kila ni ban air kata standard materials la ni ka quality ka baya hap ni kat kum gajing don kam kita kri we kata kri ka baar ka bangi ngisngo ba kani gajing khot jong kani ka tender haka shipoltrik September arja arpsa ka tender ka bala ando siliang seba palat yanu ngimtep oi ka don gajing etho khana ba kidi ki hakani ka system le si ka don kata kila bandan ki unit la ne ka unit kaba penmi ya ki kum gini ki tiar hang ni po Meghalaya ka badon ka jingajan bat ki brio ki badon ka bor le si haluar kata kasi kisa penmi ya kum gini ki bat ka baar ka bangi sngo ka bangi la panpa gini ki singi belada bro ba kadon ka kendon ka boong ba kador ka ba gini ki beda la ni kinong isim benta ka kontrak ki kut menta
hapor bekiyo kini kontrak le si kani kan ru kandai kruan ru sanlang kata kajuk kedor kan ya hadu Arsenal kaumut ba kinle biang kumbale mensyuahi kabangila area sakini ki tayo ki belada benong ba ka directorate ka claim court tender re ka pendon kam dak ke kendon ta kaumut ba sisin ba pila ai kini kontrak menta na ka benta Arsenal la ru ba ka directorate kanom court shu e kontrak re kan shu extend ba ngitep ba ka directorate of housing kayo sanction de ki spa crore ha ka sisnam na ka benta ban thiet ikini kiten tilada Arsenal kaumut de ki arspa lai spa crore ka pisa on pendon kam lembaga ni ka tenat housing ya ka ban thiet ikini kiten tilada umdon shu ka jing court tender te kam don jing mut shu ba bangin ong bakan bangin ong bakadon ka jingkut jing subah ka rukom tender ya ka bakila le hakini ki snam ki bela adap kumbangila pen pau lomba kila pathai kubon nakaliang jong seng ngikwa ru ban habede bat kawi kaliang ka statement ka ba u minister in charge jong housing menin kesngi ula keren ka baningkong ong ba nakaliang ka jong u ay ta clean sheet lane ula ong da ka basay ba ka housing kam da ka claim le ka aka ka babakala kata kari ka bamu ong ringi ko ban ong yo minister house jong housing ba kumnu pila ban ay ka ta clean sheet lane kata ka jing ong ka jong pi ba ka department ka jong pi ka claim le bakla ba haba hadu menta kalau kayo ta kampat ay ka rai kadang don sa ka kies hadu menta pula ko ta ka ba next hearing jong kani kies kan deh hakini hauni ubna bumenta kabaar ka jing ong ka jong uba lane la extend ya kata kontrak ya kabala ai kumba shispa pra crore sya kata company sya tu company na pokal kata na kababut ya ki kendon kat kum ki kendon bat kumju ru ula ong ru bakani ka company la empaneled na kamenta Arsenal kata kri ki jing ong ka jong u kat kum ka jing mi akwe ni ki khubor ngingi kwa bantip empanel hakanu rukom na mar hakikot kisla ki bangingi yo om shimla don ka wiru ko order ka boong ba ya kani ka company ka banakal kata le empanel na ka ban supply ya kini gitiar na mta Arsenal mereka ka bangingi lap kalong ba kadehi ka jing thwa ka bo director jong housing utho syaka tender committee jong ka department ban ong bangim don kam shu ban khot tender na mar bakani ka company ka supply ya kitiar ka dor ka babiang bat ka supply ka jing supply ka jong ki ka long ka ba bet ka berhenti nang takadang ni haban extend ya kani ka kontrak hakabala shu extend riusian sansien claim da khot ya kanu ka tender tilada u minister ong ba lada rail pa ma u lada rail pa ba kata ka jing keno la ni ka jing ong ka jong i bagi supply ki substandard material ula ail pa clean sheet ngi kwa banong i u ba ka kabor kam shong shu ho mentan re ka shong ha kalo kay ta na mar ka kies menta ko makalong ka complain ka don po lo kay ta ka baar ka jing ong jong u bay kani ka company la empanel la nela itu da ka department bakan supply nam ta ki artligis nam ngi so banong i u ka de jing kren ka babakla na mar hakikot kisla klempa ko weiru ka jing thua ka boong bala empanel re ka ka bo director jong housing ule ka de bo ula she extend hi da ka jing so thu ka jong u da ka rai ka jong u haringkat ba ka departmental tender committee ki bala syurai claim court tender re la syu ai ki work order santli kador hakador ka kumba shes pa pra crore ka bolong ka aka ka bolong persya ya ka ru kompanya ya ka sorka bokumju ru ka buan ra ya ka jing muddur hangi kum ki rupat ba ban om bakadon chalandan ha bay day bat kani ka jing pelut lani ka extension jok kontrak ngi kwa ban pentep ip ban akliang no maseng ngela de ban file ka complain hapo ka Public Accounts Committee jok ka Meghalaya Legislative Assembly hakani ka tayo ko baladap bat ni am ya ka baka PAC kan le halor kani ka complain ka jongi